Te hakanega por ngai khle ipi we puwe hakartang betang tam jo try ba unang pen em changi u Jesu Christ te to blen kor khu ipi ki ba ju snap ba ju pe ya kenega channel na we ka por shwe pat ka por te henega por kwa ban wan ra shpi ye ka we ka phang ba ta ka long shop hang ka dor jong pi bat ka dor jong ka sim yi u Jesu pen I ye ka je per jong ka dor jong yi bat ka dor jong ka sim yi ha ka ne ka jinu jor ka jong Jesu ngu I ba ka dor jong ka sim yin ka de ka dor ka batat la ne ngala ban ong ka sim yin ka na don ka ta ka dor ha ka watang shi ana la ban yo alu santli ki ni sim yin ta ka long ka bin yu I o Jesu ong lari pet pat phang ka jing ka jonga ba jong phi ngu I ba ka dor ka jonga ba jong phi ka de ka dor ka baram hadu kata kata haba kum ta ka do ka ni ka dor ka jonga ba jong phi ka long ka Bible ka pen I ba ka dor ka jong ubreu ka long ka baram hadu kata kata ha ka ba om don sbai om don rupa om don ksiar bala ban thiet dan bala ban sudor ye ka jing ka jonga bar jong phi nak ta ka daw Jesu na mar bau I yang be phi ulahap ye ban wan shin pathai ban sudor yang be phi da ta ka dor ka baram ka balong dala ka jong ka snam bat ka jing ka jong ni pulih ka shiti ka bana kong jong Petrus kula na bana kong ka khat pra ba khat khandai ka tin ka jong blai ka ong kum ne haba phitep ba om da ki ba sat kum ka rupa la ne ka ksiar bala suspa ip na ka ta jinglong jingim bathala jong phi ya ka bala IT pateng la pateng na ki pa henre de ka snam ba kodor ka jong ukhon nang brat ba khlam pop bat ba khlam thobria ka jong Chris kain ani I Petros pun I ba kumno ba u Chris da ukhon nang brat jong blai ba khlam pop ula sirus pa yang abe phi da kata ka dor ka baram ka balong ka snam ka jong u chuchu after poru open I ka shiti ka benakong shikinong korin klanong ba riu ka khot ka ba arpo wong na mar la thiet no yapi da ka dor ba abong ka dor ba kumot kata ka dor ka baram hadu kata ka dor ba crow hadu kata ka dei ka dor jonga ba jompi I wat la ka dei ka simyin ka bom da don ka dor haka ban ublay ino yaka ublay juklat yaka ublay usumar ublay upasa ublay pandap ya ke jindon kam jong de simyin ka bam da don ka dor ha batang shi ana la yo santli ni simyin ka notam ublay sumar ublay besa ublay unum ino yang ab yepi ki belong ka jing tau ki ba kodor ki jong ublay unum ino talong ka bingla ba yo I ba bingla ba sutu naga ktin ka jong blay lada ya kate ka simyin ka bam don ka dor ka baram udang sumar udang sa udang pandap ka notam ublay sumar sa pandap yang ngap ipi ki belong ka jing tau ki ba kodor ki belong ka dor ka baram ka bala habat sudor data snam ka kodor ka jong kunang berat ubah klempo kumta ka jing amen sim nagbenta jongi way puway galong tong inim shakti tong inim kuslay namangi don yu na ublay uwa nyo ko do kata yung jing im ka jong apa jong pi idon yu na ublay ubanam ino yang ubanam ino ipi ubanam landat no dalay ruem kumta ka ebi do kaman le galong at sungai shania au na ublay nagbenta ka jing im nabta ka yin ka sam ta ki khon ki sungai shania au na ublay kumba shum na ino at simyi unum ino ro yang ab ye phi ye nga sam ka jong ab jong phi ye ki khol ki ti ki jong ab jong phi
tao long ka bing don kam ban le teng le se ke jing ya ti ke jong pi don kata ka por ka pis ngau mo bole la ino teng pis ngau mo bole la lan det no pi reng ong pi ublay unum landet no ip ublay unum klat no ip ublay un sumar ublay un ri ublay un sa ublay un penap ya ke jingim ke janga ba jong pi nama ngilong kita ke kodor kama jong nama abi ngilong kita ke kodor ulhaban siudor daga dor ke baram kumile pule na ketin ke jong blay kumta to yo men sim la baga ke ketin ke jong blay nang pen skam ne ke jingai jong pi ho ne blay nang shakri yau ne blay bạn năng dạy IT là cái trong chị em how new play ngay bây giờ này ở đâu long nó sumar trong áp trong phi bom ju sam thia là nơi ở thia ông cái tiền cái trong play công ta ngay cái này cái tiền cái trong play cái long cái chỉ cất khu nằm tại trong phi bị way hay cái tàu jisu ngat wipe cái cất khu phi way pe baro cái snap bắt cái ba shach koi cái này khu bor hay cái bor hay cái tàu jisu